Ka Mauro Secondary School Mauro kaba baro kitip ba kadai ke school kaba ai jing hika ya ki khna ki ba wan nak longying ki ba duna ha ki yo ki kot menta kalapau shakmat langba ka jingla jongki khna banyele bha ha ki exam secondary school leaving certificate. Hene kesngi Nagaland Executive Committee joka maulai mauro kalapan kuburom yakini ki khna ki balapas ba ha ke exam SSLC but ai kubleiru yakin nong hikai ki blaktri system ban wanra ya kani ke school kumba kalong menta habakren ha kani kesngi Nagaland u rangba shnong joka maulai mauro ubadeiru uchaman joka school managing committee uba harbor lengdo nongpior ula ai ke jingero ikinong hikai bi kimi kikpa kiba Langba kajing tray system jongki ka school kalakiu saprang bat menta kibriu kala itu ya gani ka school ula ongro ba ula kentu ya ki kena puli baro ba kidai ban tray system daga ba ong ba ka puli puti kasong ha kakti jongki amdan ubala ban shimno ya kajing start naki baro kasong hapi lada pikwa ban kiu lani ban ngam sapo hagani kesngi kalapan kuburam ru ya kawai kanong hikai kabala kenjo Arpsan senam ha kajing ajing syakri jongka ya kane ke school. Bat kumjuro la pelajru ya ka laki draw tiket na ka benta ban penmi pisah ban ajing kersan ya kane ke school. Bangayo hadu kane menta kidai nama kajing lan lagi kajing kerku jengmei pa bat kajing alam nanti kino hikai. Kilong sisa kipaya kinu kilinti bangian bat ni dairu pan buram bat pan sungu ka jingdan dekat juki haga jingem jongi sapi ki balong ki para bat ki parlok jangan ngakwa panong nyoko dengan kapor trisistem bat minat ko ki mak sebang yo ki don kam andrai ki pakam nang kam kilong ka jingnang jingtep ka bang yo ka buram ka bang ibni pa ka jingken kor ka bang idan kin mauru barabor ki me ki pa bat ki no hikai jingi kilong kersan ki barat ba te kumta pensorong yaki kat ba phila da jinglong ga babha wala galenti kalong ba nimdai banran dien namar ka jingjop kamsong bangidai hi ba start bat ba biang lem ndrai da ka jingtri system ka jingminat bat ka ba ai da ka babha tam man ka si bless bo Kesnong KMC juga school ka kesnong ni trainang da kawai ka puit da kawai ka buar kumno banwanra ya ka jing mentoy lang jombaro te kumbala ong ha kan yasi ni dan lai tali ki benta sa tali benta ki ba kham kong san ki ba ngi pet benta sini ka ba ning kong ka diga parents mi ka bar ka diga penjing penan burom ya ki kena school ka balai le bha bat ka balai lesi ka badang puri nam tip mis kan pat pen snow Tiga sebuah berkat besar pada kedai kajing pelai, ya kini tiket jom kini loteri naik ke benta ke school ke jongi. But kumpala ong swa, lemba ki program beper ke jenis nok tilang ke jongi kena school pergi kami ki kepa nilala banle eki ai belabu akma jompi. Kajing penhe kajing penke kutulap lu dai kajing tristam jom baro ong dai ke jongi. Naduk ki kena school abang ni belan ke program mentala asnem ni borkhoi ki tristom naduk kilong pa ki kemi ki pa jom ki kena school jom maki ki ai sim bayan sakmat ni nele ek ai maki ki ramban bi yang tu program ki peni ki dia kile ki program ki banwara ka jing toy ka jing anong ki school bat katahi ke dei ke ba wanra e ke jing job dia ke jing job ke jong ka school ni ke jongi ti ha ko bedei bat ki parents ko banom ke di ko wei ki kemi ki kapa ngan sim kerpang tan na ka bunta ki kemi namar ba ki kemi ki dei kita ke resort ki bedei jong ke yang kesem hoi di pa ki di kinom kersian kirang ba kinam kerja ide ki kemi ki batip ya ki kun ki jomki ki bamja kat no peliang ha kasisi ukpam la batip ya ki kun ki bamja
ka jinglok jong i ki pa kalom ban sukli la don em hiya tamta ndei la bam la di la kuno ban set ban tiu ke de kamram jong ki keme ba ki keme ki tip do kuno bakan no plian ki bam ki kun chi si men step wat kan no plian ki bam men men nak ta daw ki keme ki de ka ba gong san hai ki de jong ki keme de ngakwa ban ong kani ko we bah ka jingya lenti jong ke school ke jongi lada om dan ki keme ki pa ki bakarsyane ke school nginam la ban pelongi ke school jongi kumne ban ikwa ba aga jingya lenti kum ki keme ki pa hoj ite ke school jongi ke school ke ba ni so ke school ki baduk lada ya compare pa ke school nadu ke ba school nadu ke jinglong jong ke school nam boro narom sedong hi ke school ke ba kibawan sekolah teh kidai kibaduna kejingyo jingkon bad kejing siur kolam kuntahi bad kata ondai namar ba nakanu kono kadau kolam ba kadon kejing etrai kedi ke sekolah jong senong ni habannya kuntang de ngapen sunur iki kimegi kipa banang ni sekman kumba pila long nalu pensua ki pakersian ke sekolah nang ni sekman ru nang ya kersian bad ke sekolah kejongi i ba berbor i ya kapor ka pamensua kinoi kai ki ju itu khana ki bawan ki khana school ki ha penjit jit si shwa ndai manta kam long sho kunta but ki khana school ki jongi lingba jong ki kme ki pa menta pi i ka jinglong na do pariam ka bet ki jong ki uniform ka jong ki la kham bet kham itana kata boro kam dei na kada ko jingla jong ki khana school ka de ki jingla hi jong ki kme ki pa bar ni penslor ki nomor ba what I bukan ke school ke bagi kun jom pergi lagi insya kan banyak kiwai nado uniform ni basic uniform jom kita kena school ka kam internet kam long kumba kilong kiwai kena school ngono e pi tangan ni kiwai lada ka long kumno ru lada ka uniform ka kuy ka ikut dia baru khai mo ndai baki ki iwan ke uniform ka bajak lia ka ba bit yong ka ba beli ndai ta ndai ba tan ka jingle kuy i ka don kam balada ki wan na yeng ki wan menta ki lawan ringkat ke uniform ka ba kuy ka ba internet ka jongki kemod ka long ka jing internet hi ki kun ni ai kum ki keme ki pa nginum sa kran ben ka school ka jing namar ba buani ka ba pite pa ka school ka ba yu ka ba duna ka school ki ba duk ki siong namar boleh agak juk ke bawah umdan su kibri ke baduk kibri ke baduk hi kide kibri ke bawah ke ye kasem ki bawah mobile nda agak juk ke bawah tu berkhai ngidan mobile na tak ada umdan su baduk te kibri ke su keren tambon yo kan keren nda ikan mau ba kene ke school ke jong ye kide ke slam pan ai ji kai mentan ayo berpuat lakum no 85-90% kide ki kena ki papas ke school ke jong ye Kau nyempung 100% ki pass not for exam idan hi ki ba tuna ki ba kot boru dinai nanong pi 85-90% ki de ki tuna ki ba pass ki ba like na ke school ko jani ba dia ladir masuk sorong de ba pass na school moro boleh ba ni ong ba ni penkiu na boleh ladir melalui school ko naru dangret melalui school ko school moro na pass class 3 atau por kadang-kadang tangan class 3 na pass class 3 itu po muro tingas tenan ba iyo ya kini ke school ke jongi ke badan habo school jongi ban kanang ya na kowe ke po sa kowe ke po te ki kumki keme ki pa subha ban ki kya ni don kam tan ye ke jing khoi bat ke jing tre sitam ke jong phi na ke po sa ke po bat kumi ki kena school pada ki bala lai na kini ke school te ken mau kani kani tang ka sinja ka baning kom ka ba phi step baning kom ba kiyo kedan sakiwe step ki ba pinang ya kiyo but kani ko phila ban tip bala da phim song swa class A class B dan class 1 class 2 phim la ban poi class 10 but ki bala poi class 10 lai le exam ki le bha but ki yo ban le ki we but ki school ki jokki but lengba ka jing tre sitom ko jok phi pen pawi ka jing Tristam ko jong pila hakanu ko benta bad pin pass pa bad kani ka school ko jongi i khana school ki balai na school ko jongi kimdai ki khana school ki baduna bad kidai ki khana school hi ki ba Tristam bad kinang ya Tristam kat ba isni ke nang wan ha ka jinga lenti ki jongki
Ti kata ke ba na kalyang jong ki khana school tin su ba ban kham kit khia pe school moro phila ban on ba o kham yo mon rei ke no kat ba nang ki ko dan kata ke jing le kanam dan ma ke jing puli ke jong phi ona phila poi sa class 11 class 12 phin nang khap ban kham tre shitam khanang ba phin yo khai yu so bu ba ka jing yem ke jong phi la shai din habun bat ki khina ki bala pas kin ma wanu kalat ye ka school ke jong phi ban kini udai shabi jong kalenti ya ke jong phi lada phim don shabi u biam mo phim don shabi u biam ka e ban play ye ka tala ka bakham dei tang shabi u biam bala ban play ye ka tu ka tala ka bakham ti phi phla yo mo pau shabi u biam ta bat ka song na ka jing start ka jong phi pat kumno ban play yo ye ka tala ka badan ka dei ka ta ka jing ba phila yo phila pas ne na school ban nang ni shakmat ro nang tresitam ta phila ban play ya kan lawe ke jompi aga jingiam ke jompi bat kata ka tala ka ba play ka ka ba e bat anum dan mano bala bat play kata tala langa ushabi jompi bat kata ka ba mot kami ya ka jing start ke jompi anum la bantu no mano dei tang ma hi batip ya kata ka jing start ba philayo bat kata ka jing start ka basdang ka dei na ka ni school ka jompi ka ba pas tinang ye tresitam nang ile sitam bat pinuan ra ya ka purom kanam ya ka yen ka sem ya ka snong na tha bat ya ka school di jomli parokuwe te kble sibun Alisha, please make me some tea. Your father is too tired after work. Oof, I'm also tired. Please ask Mom to do it. Oof, children nowadays don't expect again. He exists
Yes, Mom, even just sitting in the classroom takes all our energy. Her mother disappointed. She exists sadly. I wish there were no parents to like us all the time. That would be so nice. Yes, to wake up early, study hard, eat healthy, life will be so fun. Friend enters mysteriously. Parents disappear, how will you live then? It will be freedom. Really? Then let's see. The children are enjoying their life without parents, free from rules and responsibilities, but little do they know their freedom will soon bring regret they never expected. Scene 2. In the classroom, teacher hands out test papers. Students cheer while Alicia looks down sadly. Elisha, why did you fail this time? Didn't you study? No, miss, I didn't study. Sir, So, how much did you get? Only 5 out of 20. So, now do you realize that without your mom you failed the test? Other students celebrate while she cries alone. Aaron, please pay your school fees. It's already overdue. Aaron checks empty pockets, looks worried. I don't have the money. Then you will not get to sit for the exam. See, if your parents are here, they will have paid the fees and will get to sit for the exam. Mom and Dad have worked to keep us in school. Without them, we are helpless. We can't do anything without them. I miss Dad and miss Mom and Dad so much. Scene 4. Parents return. Mom and Dad. I'm really sorry, Mom and Dad. I never realized how much you do for us. Mom, Dad, we promise to love and respect you every day. Remember, children, parents may school, but it always comes with love. Today and every day
Yeshua,